Ka long bishar lang ba ki media kot khubor kiba paw ba u Superintendent Enforcement ba ïalam ki spah ngut ki staff ki jong ngi ban leit raid ïa ki dukan bar jylla illegal trading, ban illegal trading sa pyndu. La don long bishar, la don bishar ïa khmat ha kine ki kam mynta. Bad wei kita lei, sa lei pynlok ngi wei ïa na. Baroh la kria ki ti ha, bad bun ki briew ki la mynsaw, wat police department, media ruh ki la mynsaw ka jong. Bad la kem ïa kine ki briew, register case, bad ngam tip shuh mynta kaei ki jia. Ïa ka kam jong ngan la dang ngan jop. Ngan dang bad din ïa ka kam. Dei ba Palam Dingsohphoh, ba ïoh ïa ka ban wan ban join ka party ka jong ngi. Na ka liang ka party ngi la sngewkmen haduh katta katta bad ngi la ai ka tiket ha i. Te ngi don ka jingkyrmen ba lada ki paidbah jong ka Mawkyrwat constituency ki bit ïa u Bah Palam, da long kum MDC nangngeit. Ba nga Martin ïa i kumba long ba kum u officer ba don hangto por baroh. Nga la ban ong ba kum u officer kaei kaba u dei ban leh ka long kaei kaba ki ong ki MDC u hap ban kohnguh. Te hynrei ka jingduna baroh te un ïoh lut na dong sha dong bad nga ngeit ba lada u la long kum u MDC te, a Martin ïa i ba kita ki jingduna um ïoh ban dap. Kita ka dei ka jingïohi jong nga bad nga ngeit ba u paidbah jong ka Mawkyrwat hi mynta un ai ka jingkyrshan ïa i Bah Palam Dingsohphoh ban ngeit ba un ïoh ka jingjop ha kane ka election kaba mynta. Te hadien ba ka party HSPDP ka la ai tiket ïa nga lyngba ka Mawkyrwat constituency hapoh ka jingïalam jong u president jong ngi don hangne mynta. Nga sngewthuh biang biang ba ka party sing kan khlaiñ bha mynta hapoh ka constituency Mawkyrwat. Balei nga ong mynta, namar ba ka jingleit jong nga kum u candidate ha ki shnong bapher bapher, namar ka Soma, Shnong Dolun, Mawkhlaiñap, Mawpat, kata naduh kane ka Lad Mawiong, ter haduh ka Nonglang, Kiwar, haduh Nongnam, haduh Pajut, ter ka Rangmaw, haduh hapoh ka Jarain, Lawblei, Diwa, nga sngewthuh ba party sing mynta kan biang bha kyrshan ïa u candidate. Namar ba kane ka party hi, ka party kaba paidbah sngewthuh bha ïa ka lynti ïaid jong ka, ka don ka ktem kaba heh, ka lynti ïaid kaba heh, ka jingmut jingpyrkhat kaba heh. Bad ka long kaba shai ka jingmut jingpyrkhat jong ka. Kam don kano kano ka jingkylleiñ kaba pyrkhat. Ka long ka party kaba beit, khuid, ba suba hapoh jingïalam jong ka. Officer ba don ha Council, 35 snem nga ïa tai. Ki department bapher bapher nga ïoh ban peit hangtai. Ngi ïohi bun kiei kiei kiba hap donkam ban modify. La ka dei ha ka trading minerals, la ka dei ha forest, la ka dei ha elaka. Bad kiwei kiwei ki bynta ngi i ba kine ki nongmihkhmat kiba la leit jong ngi kim lah ban fulfill ha jingïadei bad ka Sixth Schedule Constitution of India. Bun kiei kiei ki kam duna hangtai. Sha ki ka department hangtai, District Council ka donkam ban trei bun ki kam. Trei don pat ki khep hangba sngewsih ban i ma ngi ki officer hangtai. Ma ngim lah ban, ngi la pyrshang ban kdew lynti. Hynrei na ka jingïalam ba kam sngewthuh ha kano ka dur ne ki ruling ba don hangtai, ne opposition, kim lah ban ïalam lane kai lane object ha ka rukom kaba ai wai. Wat ban ai wai ïa ka Labour Regulation kam long hi ba dei. Ka dei ka duty jong ka office ban run tang ba ki labour. Lane wat forest ban ai wai kam long kaba dei. Ka dei ka kam jong ka office, ka department ban leh. Ne, District Council ka don ka revenue session bad kumta kumta, hynrei ter ter hynrei lada la shu ai wai noh ïa kine ki kam, ka long sha ka jingduna kaba khraw. Ym tang ïa ka District Council, hynrei ka jaitbynriew jong ngi baroh. Namar long shim wai hi ki sngewthuh. Bad kein ha tu bun kiei kiei. Ïa dei kane ka kam, wat ngi i ka jingkwah jong nga mynta kumba phi tip. Ka don hapoh enforcement kum superintendent hangtai. Ngi la pyrshang katba lah ka dei ban pynduna ïa ka jingai license hangtai. Phin i mynta ïoh duh isynei ban i ba procedure.